Kini gede ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli de ka san ni jana ki mat bakong san jong ka khubor. Shirham ka jingilap election na kabanta ki artli ki kila ki bakhat do jong ka Lok Sabha election. Ka jing thap vote na kabanta ka kila ka ban riu kan long ha ka khat artri mta ubnai. Ka election commission jogor India kala rai pulam no ya ka election ka bala dep long ha ka khat waitri uyayong ha ki chispa Ripupratli ki parliamentary constituency jong ka West Tripura parliamentary constituency. Ka sarkar pedeng kala platchu ya ka tengka jingeram na ka benta ka jela Odisha kabla mat ya ki jingjulor na ke eryong fani kumbala kular da menteri rang badu. Bat penbena ka Meghalaya Board of School Education ya ka result jong ka examine higher secondary school leaving certificate bat commerce science bat commerce nen kasi. Ki kubor ki babnya. Ka jingilap election na kabanta ki artli ki kela ki badangsa jong ka Lok Sabha election kila Shirham. Ka jing thap vote na kabanta ka kela ka ban riu jong ka Lok Sabha election kan long ha ka khat artri mata ubnai jemang ha ki san khundai tli ki parliamentary constituency ki badan ha keleng new tli ki jilla. Bat kini ki long khat South tli ha Uttar Pradesh, Shipro tli ha Haryana, Marphra tli ha Bihar, West Bengal but Madhya Pradesh, New Delhi ha Delhi but South Delhi ha Jharkhand. Ki nong yalam jo ki sengsan perthai ba pher ki lalit yalap kleng ban kring ya ka jingkersan jo ki pat nang thavun na ka banta ki kertong ba ka seng jong ki ka penyeng. Hadin ka jingi tai ba ka jingi pli jungut ka balani Islam ka election commission jo ka ri India. Kala penni ya ka jing penbena ba ki jingi thap vote ki bala dep ha ka khatwitri ubna yeyong menta usnam ha ki sispa Ripupratli ki jaka thap vote jong ka West Tripura parliamentary constituency kila pulam. Bat ka ECI kala penbena ba ha ban penlong biang ya ki jingi thap vote ha ki ni ki polling station ha ka khat artri menta ubna jemang rengkat ba ka kala ka ban riu jong ka Lok Sabha election ha ka ri. Ki seng-sang perthai ki badan ha kaliang persya kata ka Congress bat ka CPIM ki mohon ya kani karai jong ka election commission kat ba ka seng BJP ka penpau ba omla bandan ka jing sohun ne ka jing pamhun na ka daw ba ka ECI ka de ka bor penia election ka ba kli do jong ka ri bat baro ki nong snong ki de ben syuko ngobet ya karai jong ka. Kani karai ban penpulam no ya ka jing thap vote bala dep bat ban thap vote biang sa sisien ha ki sispa Ripupratli ki jaka thap vote na pedeng ki sihajan riu spa nyup kundai tli ki jaka thap vote ha West Tripura parliamentary constituency kalami hadien ki kaipot ki bala pha da chief electoral officer ki general observer bat ki returning officer bat ka ECI kala le ya ka badan kam. Ka sarkar pedeng kala pelaju ya ka tengka ai jingirap na ka benta ka jela Odisha kumbala dep penbena da menteri rang badu. Ka sarkar pedeng kala dep Aishwa laispa sapoi klur tengka Shaka State Disaster Response Fund. Kat kum kujing pelat kubor ka National Crisis Management Committee pok kujing penia jong Cabinet Secretary UPK Sinha kala kmi benya halor ki sinjam ai jingirap ha kithan ki bala sakta ha ka eryong fani ha Odisha. U Cabinet Secretary ula banjur halo ke jington kam ka bakhamat kata ban maramat ya ki jingtai penmi boarding bat ikilat peni so telefon ha Puri bat Bhubaneswar ha ka baula ai hukum ban pentri kam ya buntli ki generator ki belang ki kor penmi boarding electric besipor bat ya ki tower mobile kat ba kam maramat kadang ya saprang. Ka sarkar pedeng kala rairu ban penslan porsho ya ka tarik bakhat do jong ka registration na ka benta ki examen JEE ha Odisha da sansngi kat hadu ka khat sautri ujemang. Kitu ki samla ki bam simyo ya ka jing penia so internet na ka benta ka registration kila ban let sya ka IIT Bhubaneswar ban le ka registration. Ya ka World Red Cross Day la rakhi nin ka si Shillong ha ka ying sa ulat ka jela ka Raj Bhavan ha ka balai simenta da ulat ka Meghalaya u Tathagata Roy u balongru u president jok Indian Red Cross Meghalaya branch u menteri ka tanat ka koi ka khia jong ka jela u ba AL Hek bat ki wiki ulat aba ajing kren ha ni jing rakhi u lo ong ba ka jing pen khria jong ka Red Cross Society ban rakhi ka jing dap sispa snem jong ka ha usnem arajar arpho kala ya saprang
Bat lay were baro bakin ay la ka jing sakri klem dak hendor na ka benta ka Red Cross Society ka batray na ka benta ka jingbit jingbiang jong ka longbri man brio ha satla ka perthei ulat lay thuru ba ka Indian Red Cross Meghalaya branch kala litpin priang jing tip sak leng ki jaka bat ka airu igi jing hikai pentibin halor ka first aid kata halor kumno ban sumar ni ajing rap habajak san ki jing pang ni ki jing saw bampoi berkham bat ka hikai ru yela ki khot halor kumnu bakin sumar yela ka jing ko jing khia haswa ka ni ulat la samru i sernat jing itu ye ki khot ki besirta jong ka Red Cross Society ka jela ya ka World Red Cross Day la juraki mana usnem ha ka pratarik ujemang ban kenal buram ya ka lengku sikha jong Henry Dunant u he spa jong ka Switzerland uba dakasin jam ka ba ulashim ulat hau ya ka International Committee jong ka Red Cross kani ka kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ka Meghalaya Board of School Education nin ka si kalapan banay ka result jong ka examen Higher Secondary School Leaving Certificate HSSLC Science but Commerce ka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong kala yo ika kerdan first position ha ka HSSLC Science lengba i Deep Jani Batacharji ibala yo South Spartan Rupusao Marks kat ba ha ka HSSLC Commerce ya ka kerdan kebenengkong ni ka first position la yo da ka BBS College lengba i Bhanudaya Upadhyaya ibala yo South Spa South Max baro akibala ile ka examen ha ka science ki don 1000 news pa nriungun bat ki ba pass ki long 8000 news pa lai pusangun kat ba ka liang ka commerce ki bala ile ka examen ki don 8000 ars pa san pusangun bat shis pa bat ngan ong biang katu bat shijar news pa prapun ringut kila pas ka school Kendriya Vidyalaya Higher Secondary School Sanpupra GTC Shillong kalala banle bha ha ka examen CBSE class 10 ha ka ba shispa ki khna ki belai le ka examen na ka school kila pas na pedang ki khnai pun ringut ki khna ele examen ka Megna C kala poi ha ka kedan first position ka belai yo khandai pun ri point saw na ka shispa ki marks but saka arta nisha da khandai pusan point pra na ka shispa but isan dipan samanta da khandai pusan point saw na ka shispa khandai ngut ki khna jong ka school kila yo khandai pho na ka shispa ki marks haba khen kelum ye baro ki subject u principal ka school Kendriya Vidyalaya u ke deran ul ajingi ro ru ye ki khna halor ka jing pass ba ka jong ki habala pin binadang shen ne ka result jong ka CBSE class 12 ha ka ba ka bhabana de kala yo bun e ki marks ha ka lan pili science da khandai pulai point prana ka shispa bat ka Srishti Sunar kala yo ye ka kedan first position ha ka commerce da prapusa point riu na ka shispa ki marks haka arts ka Rinki Kumari kala long ka beningkong da khandai pho point R na ka shispa ki marks ki khat armut ki suba phetwer Rohingya ya ki bala yo plat lais ni menchuana aizol ya ki bala kno ba ki den haka kunhun ki nong dibriu la pun kan ria no iki shaka jaka aijing ya da ki bala penya da ka jela Mizoram ka kunhun ka badan prangut ki kin thai briu lembat sangut ki khna rang ki berang ren kala syabat na ka yin sa jong ko be ke long kumi ka bade na aizol ha ka si ublei belala halor ka jingsa ka jong ki hari India klem ki kot ki sla ki bapiang ki ban pin i ya ka let ka wan ka jong ki na ka wei ka ri sha ka wei pan ka te ka long kumi ka bala aja ka sa ikite ki khat armut ki phetwer ha ba yethu aki pulet kala ong ba kala aja ka ri ikite ki phetwer halor ka jinge dei ka babha jom ka bad upara arkmi jom ka ubasang basa ha ka sunong tahen ha Myanmar kala yethu ru ba ka ni ka de sin ka basan ba kala aja ka ri ye kibriu ha ka yin sa ka jom ka ha shwa ba kin sha pan phai pat shala sunong sa Myanmar ye ki samut ki khna rang la pha sa ki he ki jakari khun swen kat bai ki khat armut ki kin thei pat la aja ka sa bat ka jingya da ha ki jaka sa sin ye ki bela penya da ka tna social welfare jong ka jilla kat tu ni ka khubor klakut ka bela wan shopina ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji ni so pat ba ka Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan naka